Namar ga jing pen kre jong parish nongpo ban priang ya ga jing iseng ba ga shalong archdiocese kabadi ga lumpung ya kendu jong ga senjuk ki sengrang ba ga shalong archdiocese house number 1 kata house nam arjar arpen reu kaba ga parish nongpo kadang don kam shibun ki jing pen bit pen biang ki bakenthum kum ka surok nang ta ka jing pen bha ya ki kenro bat kiwe ban kam pen sok bat ban pen itanan ya ga kom priang ya ga jing iseng ba Matagasngi nagaliang jong UMLA ka nongpo constituency wa Meral Bons im ulalej ban jurep ngi surok ban kikenro ban sinapan bha ban ru ban penhe shushu ya surok kabasdang na duna school Saint Paul Higher Secondary School shedo siyeng mane jong parish hagani jingle jurep laidon lang ru parish pres ka nongpo parish Father Peters Imli urang basinong kasnong mauro ba opel lengdo lembat gidikot ka PPC jong parish bat kiri urang ba Ni dap ing sukemen nga bakraw ni dan rengkat hapo nongpo Paris aga jeng dan rengkat jong i Paris Pres i jong i pada Peter Simli nong ba senong jong mauro ba opel lengdo ketekis jong i ki dekhot jong ka PPC baro ki ba la banyadan ag benta bangi yo ga jeng kendu lang na ga benta ban pe wan kmi na ga benta ga jeng tre ga kam aga bede bat ga jeng penbit penbiang ba ga PWD department ha ka bede bat kenro bat kilenti sengkin hapo jong kene ka campus kene ka compound jong ka nongpo Paris woro kawi ini ki jeng penti kena ba kini ki kam kini ai be ya ruti ide na ka benta ki bakraw ki bakum ka nongpo Paris abo ki pariunget ki ba i na keleng jong ka rekasi jantia tam ha gajing ede ba gajing priang ya ka jing seng jong sengrang ba jong ka Shillong Archdiocese hau nai April jong snem arja pendriu bat kumju ru jing penkre na ka benta ka platinum jubilee jong ka nongpo Paris ha ka pasdang jong snem arja nyo ke kum unong mikmat bat kini ki rang ba jing lam jong i Paris Pres ayo ban pej ban kmi ya gajing ai lenti jong ka kam gajing pentre ya ka kenro kumju ru ujung penkre na ban penhe gi surok bat kumju ru na ga ban taban penbah ya kini surok ke beladon aswa jong kini ki program beper ha ki bangin sa menteri kam face wise indon ki bangin sedang ki bangila sedang mentah kenro bat kini surok hang compound kumju ru ha ga wede bat ka jing nang penhe ya kini surok adu school Saint Paul nadu barung nang kinalat Saint Paul bat sadu sini Tingis ngoban ai kublai kerpang ya kene ya ka mission hi baro kowe Paris ki bala kloy ban ai ya ka kumju ru ya ka PWD department nalor ba ki ai ya ki ka to ka ne ki benta jong ki jaka ki badon kene ka IB hangi bat kumju ru ya gajing sengap bat gajing pediang jong i sembut menteri rang ba jong ka la jong i ba perstun ton song ko menteri WDP ya gijing apil gijing kerpat nagaliang jong mission nagaliang jong aku MLA nagawanta ba kini ki kam kini be ya nanti gijing tmu jong kene gijing ya kendu gijungi kene kesengiru kolong ban jurip ban pej ban kmi ba in la ban pendep ya kam ha por ga biang nang bi wan jing seng kin la ban pendon kam kene ki jakar kolong ga bit ga biang nagawanta gijing skrible bat kam tam nagawanta kiwe de ki mat ki ba kong san ki bangidon sesisin ai kulai kerpang ya ka mission kulai kerpang ya i ba perstun ten song menteri WDP la simkhia ya ka sorkar hi baro ko wi o jing lam jong menteri rang ba na ta kini ki baro ki jing le bahage ba kila sedang kam gilayat ban ngi scam ba ki por ban wan ro ngidang yo kalan banang penting kenaba ki jing sekri upet ba long nang ta jing mentoy jo bobon